Kublai ye phi ki paralog baro ngaptiang sobhab yang ye phi sha kane ka channel ka jonga mentag sngi ha kane ka video ngadan ben pen ye phi ya kawai ka jaka ka badan ha kashnong mountain ka ba hab hapo southwest Cassis district kata ka baki khot ka ban bear kani ka jaka ka jangai tang kumba ar lane lai kilometer na mau perwan te mentang ala poi ha kane ka lad ban le sha kashnong mountain but hangni phila ban yo i harus surok hi ya ka signboard jong ki jaka jong kai ki badan ha ka ni ka shnong itan nat shi kadai ban yo i ba ka shnong ka shin khia ban kan tiu ya ki kam jong kai namar lang ba ka jing don jong ki signboard ka yarap shibun ya ki nong wan jong kai te mentang ala poi ha ka ni ka shnong mountain ka wei na ki shnong ka bala kiu kamsted ba ha ki kam pan roi ha ka ni ka thain southwest Cassis district namar ka jingdon jong kinoyalam kibaya ba bat shim jingkit kli kani kishnong kadi ka wei na kishnong ka balakiu ba ha ki kam yele kai bat kadi ru ka babat ya ka nam la do labun sin ha ki super divisions jong baro at kita ka football bar ka cricket ki bala penlong ha kani ka district hangni phila ban yo i badan art li kilat ban nei shagi jaka jong kai ki ba pher hangni phila ru ban yo i badan ki contact number jong ki local tourist guide lada phis nyu dan kam phila ban phone direct ha ki tu ki number bala bu ha ka tu ka sign bon ti mentangan yai shakman kumbala kdeu une ukhnam jong ka ka sign bon ti mentapat ngalapoi ha ka bakut jong ka surok kani gadi ka surok ka bayai lengba na mountain sha mau kopan Ketika jaka bu en ne bu en bu e hani haban ber kana no sate kes cabe ane me ne kara kara sing Mada jingerat. rat hab long ka En arlat. en ha mana no en arlan En budi hati lem hani po. Di tu po. we bundi mo kopat Hmm. di to ulat bundi mo kopat Eu di hani po. di we Pam. we pang Adiang. we pang diang we pang mon te no pang diang Di ritil tadi mo kopat. Di betu. Ena betepan ini. Ena damate. Sapi la ceng ti la jila te hab cha yakjat ta hai ta khule shwan ha Sngeu ban ai khublei ya baro arngut ki kong ki bala ya thu yanga ya kalan kalenti bat ngei lengba ka jing batai jongki anla ban syam ya jaka ki bangat thu ban lei kani ka surok ka panyasno bat kishnong kum ka mau ko phat ka panen mauli ka plankanchi bat kiwi de bat ngei ba ha ka wei ka sngi andala dap ya kani ka surok kan pensuk bat penyarap shibun ya kinong snong satu namar kadai ka shortcut ka ban penyasno bar ka district headquarter te mentang awan hajrong jong ne ulum ban kli na kini ki parlo ke bayran hangni ka kane ka surok acha ma jan ke pungai ta ne surok acha I don't know kalau mau kopat kawan jelala te kaca nanti kaca marjan arti apung Kan we surok bunuh hati. Marjan arah pun surok kuat. Tahu surok deh tahu lah. Kehatian surok rata. Pakai untuk buat ketika ayolah ketika kati bu en kati bu NTD bu kicet chongli ate hano kayak nanti ita no tau madan bak tau dong jinge ho kayak pijat 1 menit lah atau pung ngejelu atau pung kati ki dan kam dan re yo kita dan ate arum ini nak mutan ni ha nang ni nak mutan no
Mencapat ngelahiar banyai sajan jong kene kapung. Hang ni pila banyo iya kidok ka kibaya jingisau tenat ha kene kapung. Bat ngamte bahato kisah ne em ban kwai ha kene kapung. Kapung ru kelong kepada itenat bah. Di mentangan yai no syakmat ban leitwat ya kata kacaka kebalong ban kingli. Mentang lapoi ha kene kacaka ban de halenter jong kene ka pila ban wan kingling tang ba phi hap hi ban wan ra da kiling ki balong ban put da khal er kenang ba kenang pen sting wat pen so ye phi ka kelong ka bakhui ka basngur ban ka bajai ru halenter jong kene ka ladon ru kiting harut jong kene ka wa bapelong susu ya kene ka jaka ban itenat bat ihon men sim ban pai to menta ngi pai jaga sing itenat jong kene ka jaka ban kisau rong songkut ke jongka. Stang mentia daki surbat yang gunung tau ubriu da jing stat bom xem lay upenya watnya kibange bakena ana ubriu sha ei ka jing sum na trai pemis em katana nang rindu kisim bat kimra tanjing sukidan banwat kijing bam kat bamon jing thao badon jing im ki bom la ban ki jen slap yubla kran ki khmi
sun ngatrai pemis kat tanah dan rindu isim bat kimra dan jeng sepi dan panwat kijing bang kat baman balai gajah pihana jinjen jarsitam habadan hapertai kori jing supa dan sae kat tanah dan rindu isim bat kimra